Kani gadai ke Darshan Meghalaya, but ni priang snobhai pi baro syakani katuk kubor mentah ke janmit. Barashwa ban pai syaki kubor ki babniak ni nyepet syai kimat bakongsan. Wanra ke Menteri Ketenat Pelat Tingka Jong Keri ke Nirmala Sitharaman ya ke Mang Tingka Keri Jong Usnam Arajat Arpusan hapo ke Ying Dorbar Lok Sabha. Kamang Tingka Arajat Arpusan kan pinkup bor bat kan yarap ya barok ki benta Jong ke Imlang ke Saklang ong Menteri Rang Bakdu Narendra Modi. Smai kaseng FKJGP ban pet benia ya ki labor but trading license maham ban yai pet ngor persya ya ke jingwan buhai shnong bean. Kentu MLA kaseng VPP ban bu da ke Jakarta Lasi ki pulit hasurok Shillong bypass ban te lakam ya ki kam sniu ki bajuja ha ke pormit. Bat sedang ke KHADC ban penbet ya ke Rukom Shalan Maushun Shah Bangladesh. Kikubor kibabnya. Ka Menteri Ketenat Pelat Tingka Jong Keri ka Nirmala Sitharaman kalawanra ya ke Mang Tingka Jong Usnam Arhajar Arpusan hapo ka Ying Dorbar Lok Sabha mentah ke Sengi. Kedairu ke Mang Tingka ke Baningkong Jong ke Jingsen Shar ke Balai ke Sorkar Menteri Rang Bakdu Narendra Modi. Kekenhun Menteri Sorkar Pedeng Balai Lam Khmat da Menteri Rang Bakdu Jong Keri kalaya kenduk lang hapo ke Ying Dorbar bakilai menjeru ya ke Mang Tingka Arhajar Arpusan. Ka jingot khajna ya kabala ap khmi lenti laslam ladap ban pule benya biang sashisin bat lakentiu tulap ru ya ki nong trei nakasan pau hajar syaka nyewusan hajar Tingka. Palat ya kasispa teli kitna trekam Jong ke India Post Payment Bank on saseng hapo kathan chatai lamingi Jong Keri India. Mentau usnem lamangru R.0.0 lak klur Tingka na kebenta ki kampenroy ha ki jaka nong kendong. Menteri Rang Bakdu Jong Keri Narendra Modi uloong ba ka Mang Tingka na kebenta usnam Arhajar Arpusan kan pinkup bor bat kan yarap ya man la ki benta Jong ke Imlang ke Saklang. Ula banjur ba kene ka Mang Tingka kan kersyan ya ki nong kendong ki brio ki bakham duna ha ka yok kot bat kumju ru ya ki nong rap khnang ban lam syakalenti Jong ka jingpahu pahai. Syuk Menteri Rang Bakdu uloong ba kane ka Mang Tingka kan penbiang ye ki lar ki kabu na kebenta ki samla samhoi. Ula benrap syuk ba palat arpusan klur ngut ki beriu ki lalat no na ka jingduk jingkerdu hakini ki ship house nem baladem. Kaseng FKJGP kala kular ban yai beteng ya ka jingkenra ya ki trading license bat labor license. Habai keren bat ki nong pathai khubor Presiden ka FKJGP uba dandi khongsit ulo ong bahaba ka sorkar ka syong alhia kem ban se ban shimti hi haladi ha ka baidei bat kini ki kam. Ulo ong ru bakum kini ki jingkenra kendang yai beteng nakawai kapor syakawai pat hadu bandadon ka rukom trekam ka bante lakam ya ka jingwan rung bean ki bar jela syakani ke jela. The step has been taken by the organization for conducting the checking of the labor permit and the trading license. It is due to the negligence of the government itself. When the government set idols, it compels us as a responsible leader or as a responsible NGOs to take up this matter into the ground. So it is no longer a surprise for us when our members has been issued by a summon or notice from the police department. This is what I said is no longer a surprise for us, but actually from our side we have to make a commitment. As long as we do not have a very effective mechanism to tackle influx, we are going to address or deal with this issue from time to time by conducting our raid in labor license and in the trading license. Menteri Ketenat Kerep Keryang Dr. Amprin Lingdo ila jingkren syakin nong pathai kubor hadin beladep ya kendu yakin nong yalam Jong Keseng FKJGP da kaboong bay layok sngow ya ki jing sngow kia jingmut Jong Ila kular yaki ba in sakhot jing yalang bat Ketenat baper ban ya peleu jingmut halor ki mat ki babun.
Ikong lengdo ilarai ban pentikna babaro kentup ya kinong rep bat kinong thiet nong pet kin bakin yo ikajingeda bat bakam don kanu ke jingta ka pasniu. Kinong yalam kila kentu ban map no ya ka khajna na ka benta ki kali ki bakit ya ki marrep kham tam ya ki mar ki bah napo kani ke jilla ya ki balakit syakaleng ki jaka jong ka jilla. Currently met colleagues and deputy CMs of transport and of the police department, where they wanted a consult on the exemption of vehicles carrying vegetable produce of especially indigenous products from in and around the state. They have met with the 2 deputy CMs. I will also take guidance. Now that they've met me, and I have been hearing that there is this big gap between sellers, traders, buyers. So we will see, we will figure this out. I am just at the initial stage of calling all stakeholders on board. Let me first get properly briefed. Then I will call them again sometime before the Independence Day. Ki nong yalam jong ka Khasi Student Union Nong Ston Circle kentup ru yo President jong ka seng u Wilbes wan yang bat kiwe ki lasha khot hajar ha Nong Ston Police Station hinin kasngi hadin ba kani ka seng kala penlong ya ka jinglet kenra persya ya ki bre ke banabar jella ha keleng ki jaka jong ka West Khasi Hills. Habakran chiki nong pathai khubor u Franklin's Imyong u badai u General Secretary jong ka seng KSU West Khasi Hills District Ulapan pau baka seng jengki kam sngo pela ru em ya kani. Ulapan pau shu ru ba nadu kisnem syahajar khandai spa khandai pau shaneng bon nakibenta ka sor Nong Ston kila sakhi ya ka jingwan tur kirthlep jengki breu ki banabar jela ki ba wan trei wan kta bat wan shong wan sa. Lajar kat taru lingba ke jingyai persang nakapor syakapor da kaseng KSU bat kinong yalam jong kani ke shnong kilala bante lakam ya ke jingbun jong ki breu ki banabar jella. Kumki dekat bat kinong yalam jong KSU ngem snok her ngem snoi esu ya ki ni ki bakum ki kini ki jingja. Hanrei ke bangakwa ban ong kani kapor kelong ba hakabayade bat ka khana jong ka Nong Ston haswa jong sunam khnai pho man chua ni ha Nong Ston kini kidukan nadu kidukan cha kidukan di jing di bat kiwe di kidukan la sensar labat daki barjela hanrei hadin jong ka jing ki jong ka seng ki isu bat hadin ki babun ki jing sak pensitom jing sak kam jong ki dekat jong ki isu bat kumjuru kiwe pat ki rong ba hakite ki senam lalak ban bet kerat no iki. U MLA kaseng VPP na Mauring Keneng uba Heaving Stone Karpran ula kentu ban bu no da ka Jakarta lasi jong ki pulit ha shilenter ka surok Shillong bypass ban kham pencingan shu ya ka let kawan hakapor min yong. Hadin baldep ban yakandu ya DGP ikong Ida Shisha Nongrang ha ka jaka trekam ki pulit ha ka singi ningkong uba harpran ula banjur ya ka jingdon kam ban bu ya ki pulit hadin balayo pediang ya ka jingkerpat na ki nongshong shnong jong ka shnong ding paso. Uba harpran ula pen idaw ru bagi Jakarta lasi kin khanglat ne pinsange ya ki nongle kam sniu na ka ban pintut ya ki kali ki bayat bayeng ha ka ne ka lenti. Ula kentat ya ki jingkeno bagi nongshong shnong ki persya ya kani ke Jakarta lasi da ka boong ba ka jingsngan ki nonglet nongwan ka dei ka bakong santam. U MLA ka seng VPP ula penpau ru ya ka jinget scam jong u ba ka jingyat pahara man la kapor kan penduna shibun ya ki kamtu kamluti ha kani ka surok ba. Poin nam ta ka bahagian ba ka jingsang suk sung jong ba. Di undai nam ta ka tu ngot dei la ki spesik subak la thai bat pai ba un persai ni nama munswa don tu ka ngoi pat ka jong ke GTC checkpoint le si ton la jong ga thu te la jong ka banta te dei ga ni ban tam ba wan ka please pat den ka ba pai tang ka ba ga
bersusuk sungai. Bapa ya setting kini checkpoint let's say police ke haras kita complete begini kata dari kata begini pej bah perjuangan juga police checkpoint yang sungai pej bah dari benda pergi kena bor haras pej bah ni kuat kerja kita kes pej bah su pakai kata dari kata kita stu bah kita ya kerja tu juga ni kalau bah kita pej bah kimbun kita pejang gini. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kala khot ya ka jingyalang bat ki bril ka bedon bentalang banyak keren ya ki jing ha ka baydei bat ka jingshalan motion sha Bangladesh lingba kalan custom station ha ka snang majai. Usembut CEM uba pensngan NCA mula penpau ya ki jing jong ki nong shalan mar na ka ni ka thai namar bamdon ka rukom trekam ka babiang. Ka council kala kular bantau ki kindon bat ka seng Exporter and Miners Association ban yada ya ka jingpenun kam bakla bat ban pentikna ya ki lar ki kabu ki babiang. Kilapan ya ki jingtho halor ki nongshalan bat ki nongti motion hapo ka shitayo na ka hima soara bat na ka seng. Kumno nginwanra ia karukom penyai kaba ki briu ki jongi ki badai ki local exporter ki nomsha exploit tenre baginyo abek ya katri badi bannecha Bangladesh bara ka jing khot dingi menta ngi ngina persyang ban kolek lut ya ki jing tip barok hoy bat ngina persyang ban su thu do ba ki babun ki eksporter ke brand kumbal lai sauspa tenre ki eksporter paga ki bapa amar sa Bangladesh ki don tam kumbal hojispa. Ka Seng Hinyo Trap Youth Council, Ribhoi District, Balayalam da Utoni Shilla, Ubadai U General Secretary Jongka HYC Ribhoi, Kilaya Kendo ya U Abilash Baranwal, Ubadai U Deputy Commissioner Jongka District Mentakasngi, Ban Yakran Halor Ki Mat Bakta Yaka District Ribhoi. Kilaya keren ru halor ki jing ha kaput, bat ya kilat kilenti ban yale persya ya udrok. Hagani ke jingalang uba shilla uloong ba u Deputy Commissioner ukloy ban yatray lang persya ya udrok. Uloong ru ba u DC utmu ban khotno shen ya ke jingalang ban thawi kilat kilenti persya ya ke jingdi drok. Nalor kata on sa shimru ya ki sen jam ban penbet ya ki jing ha ka baydai bat uput usam. Nakaliya ka jong iru ila sokya shpun hang bide ba jing tiu stat ka jingpedan kam yo drop so professional Meghalaya te nakaliya jong UDC ula ai ka ta jing nakaliya tu ula ong ba hapok kini singi kin sa don ka meeting panjakran lale pan dan ka meeting banyak perkat hakado korkom ba telekam ya ka jing trade on drop kita kimat ki bagi kami keren masibun ki kimat hendak ki leti lempa ka jingdon jong ne bisi bameta lese sibun ki isu apa kada boleh boy ya ngi dio panya keren nang ne kimat ban ngisam ba kan long ka jingrap ki pa jong ka tan boy ki Director General Jongki Pulit ke Jela, Kong Ida Shisha Nongrang ilapan pau ya ke jing sngo sarong jong halor ke jing nang yai bun jongki kentai ki barung syaka kampulit ha ka sngi passing out parade Jongki Pulit Constable ha ka First MLP Battalion Armed Police Training Center ha Maulai Mauyong ha ka sngi Ningkong. Ya ka passing out parade layalam da uba HG Lingdo ubadai u commandant jong ka First Battalion MLP Mauyong. Ka DGP kalaong ba kalong ka jingsngo ka bakraw bat ka basngo tingan shika day ban yo I shu yaki kentay ha ka kampulen. It is indeed with even more pleasure that I see that nearly 50% of the constables passing out today are from the female contingent. Yes, we talk about the need for having more and more representations from the ladies in the police force. It is always with a great sense of gratitude and with a great sense of relief that we see such things happening more and more in the days which we have just witnessed.
Ka Joint Directorate Quality Committee and Quality and Patient Safety Division kala penlong ya ke jinglek buram ha ke sngi baar ban ai nam ai buram ya ki hospital bat iki jaka sumar repair na ke benta ki jing ai jing sumar ki babha. Ka Ganesh Das MCH Hospital kala yok pediang ya ka Lakshya Certification na ke benta ka tenat Operation Theatre jongka bat ka yok ru ya ka nam kum ka District Hospital ka babiang tam. Kato kat neteli ki Pharmacy Health Center PHC bat ki Community Health Center CHC kila yo ya ka khusnam kaya kalp na ka benta ki jing syakri ba kraw tam jengki menta usnam. I menteri ka kuat ka kia ikong amperin lengdo ila banjur ba ki niki khusnam ki dei ki jing itu ya ki jing persyang ratba jengki ha ka ban penbiang ya ki lat jing sumar wat hapadang ki ding pengkiang ki babun. U Health and Family Welfare Commissioner bat u Secretary u Joram Beda ulapan pau ya ka jingya trelang kum kadau jong ka jingkiu ki kam ai jing sumar ha ka ne ka jilla. Awards are not that important for us. The award in itself is a recognition of your hard work. But the challenge for the government of the state is to ensure that alongside these awards, you're reaching out to citizens and being there and providing them these services when they need them most urgently. Kum ka jing thmu ban kintiu ya ka kerdan pule puthi bat ban ailat iki samla pule ban beteng ya ka jing pule jongki ha ka subject science bat technology ka Savio Higher Secondary School ha bari dua kala play ya ka kamera science laboratory ka bathamai ha ka sngi baar. UMLA jong ka jirang constituency uba Sostenes Sotun ula play ya ka ni ka kamera bathamai ha ka jingdan rengkat lang jong u Ruby Das ubadai u District School Education Officer jong ka Ribhoy Isa Molly Thomas bat kiwei rengkat bat katanat pule arts bat commerce ka school menta ka la ban play saya katanat pule science ka badai ka dak kashin jong u Maumer uba Kongsan. Ka jing pli menta ka sngi ya ka ni ka kamera kala wanra ya ka juk ka bathamai na ka benta ka ni ka jaka pule. Menta pat ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng hanong ba shilong. Ka jing shit kalong arpusau degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat pra point r degree Celsius. Ka jing sngem ka hau kalong prapusan na ka shispa min step bat nyaw pukandai na ka shispa janmin. Ka jing hap slap kalong 0.9 millimeter. Kala banan ka jing hap slap ka ba malu mala bat ka jing tir uperthat habon teli ki jaka. Syuaban poi syaka bakut jong ketup kubur ngini pet biang sa shisien ya kimat bakongsan. Wanra ka menteri ketenat platingka jong keri ka Nirmala Sitharaman ya ka mang tingka keri jong usnam arhajar arpusau arpusan hapo ka ying dorbar Lok Sabha. Kamang tingka arajar arpusan kan penkubor bat kan yarap ya barok ki benta jong ka imlang ka saklang ong menteri rambakdu Narendra Modi. Smai kaseng FKJGP ban pet benia ya ki labor bat ki trading license maham ban yai pet ngor persya ya ki jingwan buhai shnong bean. Kintu MLA kaseng VPP ban bu da ke Jakarta lasi ki pulit ha surok Shillong bypass ban te lakam ya ki kamsniu ki bajuja ha kapor min. Bat sedang ka KHADC ban penbet ya ka rukom shalan motion sha Bangladesh. Ti parlok atung ila poisya ka bukut jong ketup kubor jongi menta ka janmit hadu bangine syembiang bat pila syai kasngi kublai pi baro. Finance Minister has announced that more than 100 branches of India Post Payments Bank will be set up in the Northeast region. The move will likely offer a major fillip to digital banking services across the Northeast region and bring more people under the ambit of banking.